Kum shi bynta ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur u longshuwa manshuwa, khamtam eh ha kine ki sngi kiba mynta, ha kaba bun na ki khynnah kiba dang heh dang san ha kane ka juk kaba mynta, ki la nang klet nang klet shuh shuh kat nang mih ki sngi ïa la ka jong ka culture kaba la buh la sad da u kulong kumah. Dei halor kane ka jingpynneh pynsah ïa ki dienjat u menbarim, ha kaba mynta ka sngi ka 30 tarik u Lber 2024, na ka liang ka Dorbar Raid Nongpoh ka la rakhe ka Shad Sajer Festival, ïa kaba la pynlong hajrong jong u lum Wartoh, kaba dei ruh ka jaka kaba la ju tip ka Nongpoh Viewpoint. Ha kane ka sngi la wan ban sakhi kum u kongsan da u Bah F R Kharkongor, uba dei u Commissioner, bad ha kajuh ka por uba dei ruh u Secretary jong ka Arts and Culture jong ka sorkar jylla. La ïadon ryngkat lang ha kane ka sngi ka Kong Patricia Mukhim, kaba dei ka nongthoh khubor kaba la rim duh hapoh ka jylla, kaba long kum ka symbud kongsan ha kane ka sngi. Nangta de u Bah Linus Lyngdoh, uba dei u Lyngdoh Sad jong ka Raid Nongpoh, lem bad kiwei kiwei de ki nongïalam jong ka raid, ki nongïalam jong ki kur pher bapher, ki rangbah shnong bad ki seng bhalang. Ha kane ka sngi la pyni ki jingshad, ki jingrwai, kiba ïadei katkum ka riti ka dustur jong ka raid, kum ka jingshad shut waiñ, ka shad krut lyngkha, ka shad rah kynthei, ka shad dong dong, lem bad kiwei kiwei de ki jingshad tynrai. Kam dei kaba suk ban poi haduh hangne mynta ka sngi. Ka Raid Nongpoh ka la jan duh ïa ka riti dustur ka jong ka. Ngi la jan klet ïa kane ka Shad Sajer. Ngim don shuh ki riam, ngim don shuh ki wait, ngim don shuh ei ei ruh em. Hynrei ngi ainguh pat ïa U Blei ba um shym la ïehnoh ïa ngi. Ka jingïarap kaba kylluid mynsiem, ka jingkyrshan, bad ka jingai mynsiem na ki dorbar shnong, na ki seng longkmie, na ki NGOs, na baroh ki hynñiew kur kiba don hapoh ka Raid Nongpoh, bad na ki riewsmet, bad baroh ki paidbah kiba la snoh kti lang bad ngi ban pynlong ïa kane ka program mynta ka sngi kaba jop. Ngi ai khublei kaba kyrpang ïa baroh kiba on the stage bad behind the stage, kiba la ïarap ïa ngi shisha ban pynlong ïa kane ka sngi kumba ka long mynta ka sngi. Lehse ka jingkren ka khyndiat ka kham jrong, khnang ban ngi ïoh clue ki mo, ki sa ban kren hadien, namar la bun bun snem. La kren baroh 20 snem, lehse kan jrong bha. Hynrei katba lah ngan pynlyngkot, namar ka jingshai ka long ba ka Raid Nongpoh kumba nga ong mynne, kam don shuh, ka la jan duh ka riti ka dustur. Ka generation ka jong nga nga ïohi ba tang khyndiat ngi nang tip ïa ka riti ka dustur, ïa ka culture jong ka Raid la jong. Hynrei ngi i ma nga bad ki nongsan, ngi i ïa kane ka jingma ha ki pyrsa ha ki para jong nga, lehse kin ym tip shuh, la ngi ong ka Shad Sajer, la ngi ong ka Raid Nongpoh, la ngi ong u Lyngdoh ki Longsan Mynsan. Dei na kata ka daw ngim kwah ba u ksai un kut noh. Hynrei mynta ngi long tang kum u saihon uba shu rhem malu mala, uba shu rhem, uba la jan lip noh. Hynrei lyngba ka jingkyrshan ka jong phi mynta ka sngi, kane ka sngi kan sa pynrhem shuh shuh ïa uta u saihon uba la jan lip noh. Te nga sngew ba kane ka Shad Sajer katkum ka jingsngewthuh jong nga ka dei ka jingshad kaba ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta ka rep ka riang kaba biang, kaba bha, kaba seisoh. Te kam dei ban wan ka niam ha kane ka jing, ïa pynlong ïa kane ka jingshad. Namar kane ka dei ka culture jong ngi. Ka niam ka dei ka jingïadei shimet jong ngi bad U Blei. Ka culture ka dei kaba teh song ïa ngi kum ka jaitbynriew. Lada ngi wanrah noh ïa kane ka jingsngew ïapher jaitbynriew tang na ka daw jong ka niam, nga tharai kata ka dei ka jingduhnong kaba khraw bha. Ka culture ka dei ka jingïadei jong ngi para briew ha kane ka Bri Hynñiewtrep. Bad ngim dei ban klet ïa kata. Bad ngi dei ban pynim ïa kine ki jingshad namar ba ki dei ki jingïathuhkhana kiba pher bapher kiba la pyni ïa ngi da ki jingshad, kiba la pynïohsngew ïa ngi da ki jingrwai, da ki jingphawar. Bad nga nang kren bad i Lyngdoh ba kane baroh khoit mynta la dei ban document bha ha ka ktien Phareng ruh, ha ka ktien Khasi ruh, khnang ba kine ki longdien jong ngi kin tip kein ba ki wan na ei, ba ki mih na ei. Mynne ito i rangbah i ong la sdang ban ïa i bha samla marshikur ruh. Ka nongrim jong ka jinglong Khasi Pnar jong ngi ka long ba ngi pynshong nongrim ïa lade halor ka kur bad ka kha. Ka long kaba kongsan bha ïa ngi ba ngin ithuh ïa ki para kur bad ïa ki kha. Namar ngi burom baroh ar. Te lada long kum kine kiei kiei ngi ïoh jingtip ruh ba ki don katta kur hangne hapoh ka Raid Nongpoh bad kine kiba dang heh dang san ruh kin tip kein ba lada ïa shongkha shi kur kam long kaba bha, ka long kaba ki ong da ka phareng ka incest. Te namar ba ngi long ka jaitbynriew kaba ngi ong ïa lade ka oral tradition people. Oral tradition ka mut ba naduh ba sdang ngim shym don ki kot jingthoh shaphang jong ngi, shaphang ka history jong ngi, shaphang ka culture jong ngi. Dei tang haduh u snem 1841 ba ngi ïoh ïa ki dak, ïa kita ki alphabet na uwei u missionary. Bad lehse kata ka long ka jingduhnong jong ngi kaba khraw eh ba ngi khlem lah ban record ïa kaei kaei kaba ki kren ki longshuwa jong ngi. Bun bah kaei kaei kaba ki tip, kaba ki lah ban ïathuh ïa ngi, ngi khlem record namar kumba ong uto uwei u samla mynne, ym pat don video, ym pat don ei ei. Te hynrei kine kiba ngi ong ki wise elders, ki longshuwa kiba don ka jingtip, ka jingsngewthuh, ka jingshemphang, la bun na ki ki la leit noh bad ngim shym lah ban record ei ei ruh em ïa kaba ki kren shaphang ka riti ka dustur jong ngi. Ba mynne i ba ai jingkren i ong ba por i dang rit i shait kynmaw ba i ïoh ka lad ban ïohi ïa kane ka jingshad sajer. Te nga tharai kine ki khun samla kiba don hangne, ki hep rit kiba don hangne, ki long kiba don bok ba ki ïoh ka lad hadien 20 snem. Hadien 20 snem ki ïoh ka lad ban ïa sakhi biang. Ka jingdon, ka jingpynlong kum kine jait cultural festival ka long kaba donkam bha. Ba ki long kum ki per syntiew mo, kine ki jingpyni culture, ki jingpynneh culture ki long kum ki per syntiew. Da ngi lah ban sharai bha, da ngi lah ban sumar bha ïa ki syntiew kiba ngi don hapoh ka per syntiew bapher bapher. Te kata hi ka lah ban khring ïa ki nongwan peitkai, bad ha kajuh ka por ruh ka ai ïa kata ka jingñiewkor, ka jingsngewtyngkai ïa ka spah kaba ngi don. Kumba long ki trai ïing mo, kiba don ki phyllaw, kiba don ki per syntiew, ki ju sngew sarong, ki ju sngew tynnat. Kin lah ban pynmih ki syntiew kiba pher bapher, kiba itynnat, kiba bun rong, kiba iwbih. Kumjuh ka culture ruh ka dei kata kaba ai kata ka jingiwbih, kata ka rong, kata ka cultural value kaba tyngkai. Bad kiwei ki rangbah kiba la kren, ki la ong ba lehse kane ka jingshad, na ka liang jong sorkar ki dei ban pyrkhat kumno ba kan long kata ka annual calendar. Bad na liang jong ka Arts and Culture Department ngi ju don kiba ki khot ki major festival bad ki minor festivals. Ki major festival ngi tip baroh, ka Shad Nongkrem, ka Behdieñkhlam bad ka Wangala. Kita ki dei kiba la declare na ka liang jong ka sorkar kum ki major festivals. Bad ki la ïoh ruh ïa ka jingïarap ba kham heh, bad ki dei kita ki annual calendar, ki la don ruh hapoh ka annual calendar. Bad ryngkat bad ki major festival ki don ruh ki minor festival. Ki bun jait ki Behdeiñkhlam, ki jingshad, kine ki cultural program, kine ki cultural festival kiba pher bapher, kita ki hap ha ka minor festivals. Te nga kyrpad ïa ki nongïalam jong ka raid, lehse ba kin phah ka proposal ban declare ïa ka Shad Sajer kum ka minor festival, kum ka jingsdang. Te hadien ba ka la ïaid katto katne snem, lehse kan da la heh, kan da long part of the annual calendar. Te ngi la, lehse ka la plie lad, la plie lynti ba kan long declare kum ka major festival, but kan don ruh ha ka annual calendar of festivals jong ka state. Bad kata ruh ka la, lehse kan da la heh, kan da la long kata ka major festival. Kata ka jingthmu jong phi ban ïoh ka district holiday lane ka state lane ka district holiday ruh ka la kham pynsuk.